Unong ilam ba kamat juga nyutrep asyik National Movement narilum jantia uba syania lang sushan. Habakren sekilat patai kubor ulapan pau ya kejing saukia halo ki bakum kajat benriu kalaya kendo hakini kisan snem ki blalej hapo kejing sensyar jong ke sorkar MDA u kentu ya ki pai ba bahakani ke kenti kidi ban long no ki bastat ban jet ya ki nong mi kamat ki bala banonra ya ka bahakamiat karoi ke kiu hakaribat kajat benriu Kajingjet ya kinong mi kemat, kadon hakak ti jong pi ki pat ba, kamdi ban long ba menta ngin jet ya kinong mi kemat, bat lasai ngin ya mi bat ngin ya ra plakat hasurok. Kumta ngi kum kinong ilam seng balang, ngapha ya ukro syabaro ki pat ba bakin soba ban jet ya kinong mi kemat, da kito ki batrei na ka benta kalawe ki kun ki kti, wat perkat tangi ya ka menta, ban rap shu uba suchen. Tungin sengap menta ya ka ka ba uba syania lang suchen udon man ong syaki pat ba. Nagalian jungi kum biseng halang ikentu biang ya ki pai ba hakan ni ke kenti ke ba menta ikwa ba ki pai ba kinjit ya ki nong mi khamat ki banchna ya ga sarkar nagam ta pai ba nagam ta ban pendap ya ga pla lojong namari yo i ba hakan ni ki snem ki ba lelek ki jingi ki pai ba ki jingi ki seng balang kala jur palat daduk ki nong tre sarkar haduk ki nong tre ad hoc daduk ki no hikai haparo ki departmen bat baro pai ba ro kila siau dom te kumta sa sengi kentui pai ba ngi kwa banjit ba hakane ke kenti kemud kano ke sarkar ke banwan nim kwa ban yo isu ba ki pai ba kin mi chasurong ban ra lamayong ban percha sarkar bat kumju balai ngawan hang ne nam ta ban kentui phi pai ba namar nim kwa su ban yami ban snam ban yara suloi ban ya penyap periu hasurok namar rada ka sarkar kapan ibor mengi kum ki pai ba ngimban se te kumta hakan e klipmat da ka jing bomban se da ka jing thrang kam sen ngi kum minong lang sem kum kinong lam seng halang ngi kentu kendrong ye phi ka pin siau bhana du mesen ba pin jit ya kinong mi khamat daki baterai nama ta ka met ka bhajong pai ba namari yo iba kane ka sarkar NPP hapo jilang pendat semua kamdon su kata ka rukom trekam kapan ai kam ai jam me pai ba kapan wanra ya ka roi kapar kapan ai ya kata ka jingdon kam pai ba namari yo iba dangi kren ha jing dei bat deu yong ha jing sisa ka Supreme Court kala ai order ya sarkar Meghalaya ban ai mining lani ai license no ya kinu ki nong tre de yong ban yo license nagam ta ban pentre ya de yong ndai kumba ka long menta kani ka sarkar kasu le matla ka kwa ban penye da ba penye tu khanang ban yo ban kamai yelade kumta kum kini ki jai kam kiban penduk ngikwa ban penduk jai bat ngikwa ba sarkar kan thau kita ki anh ki kendon kiban sya ya ki pai ba kiban tre deuyong da ki kendon anh khnang ba ka pla tangka ka sarkar ru kan khambun namar le se da ngi yo ka sarkar ka thamai kan la ban chna kita ki anh ki kendon kiban wanra ya ki roi ka par habaro ka briu nyautrep jit da ka jing sao thu jit da ka jing sim da ka jing sao khia namar da pin jit da ka jing sao khia la ni ka jing sao jing start ka jong pi komut kalau we jong ka jai ben reu khasi jong i tangkat no hi kan sejak no namar pilio i ba dangi kren ha ba gede bat ka reservation ka jing sao thu jong nga ka reservation menta kam don su namar menta la trikam no da star system to pile iba kat ki kam ki jam ki balai ha ki department jong sarkar la ngi kren ya ka reservation komut sau pheu ya goro sau pheu khasi sumut menta la ngi don pheu tli ki pus sau tli ya ki garo sau tli khasi art tli ya ki general de kumba kalong menta kam de su kumta la pheu tli komut Nriu teli kan ya chau goro lai teli khasi atli chaki general tangkaniru pil asyau thu hi
Kani ka pen iba ka reservation hapok ka jingilam konrak sumah ya kan ke sarkar. Kalau kala penduk no ya ka reservation bat kala replace no aka jaka reservation daga roster system. Kumta ngagat ya ki pai ba jong kebriu nyal trap. Achwa bengin tap vote bengin jit ya ki nong mikmat. Siau ha da perkat bah da perkat janai. Wat bek ya ka tu ketengka pliak ke pin ai pi shiphojar ka sangjar a phojar ndrei perkat ya ki kun ki kti ki jong pi ki bal ki select school ki ban sawat kam wat jam la sha la chisngi namar yo iba pek kani ka sarkar ka ba menta ka sarkar ka ba tre tang ka menta ban pendap ya ka pla la jong om ka sarkar ka ban tre na ka menta ban penroi penpar ha ka jela barok kowe namar yo iba ha barok ki department ka jus setang ke corruption teleda kum kani ka rukom kumut ka jela jongi kan selong kum ka Pakistan ka ba ka ekonomi kumut kan hiar barok khoi kani kumut kan bu chinge hadu kata-kata ya kan ni ka jela jongi le she la sai la chisngi lada kawan kani ka ju ka sarkar kumut manga mapi tip tangga jaru ban bam tip dang yo nam yo su Meghalaya TMC kawan rak syapi ya mai kan anda ka TMC kan thau sarkar Meghalaya TMC kan penmi lailak teli gam habo kini kisan snem manwan berkum juru ban ajing rap pisa ka belong syajar dikasih benai kata khat arjar dikasih snem ka barok kisamla ki bampat dan ni ka kam ka jam hakane ka ap nyau trek urumphang shan ya ka sap jong phi haki artli kisentiu bat kershan ya ka Meghalaya TMC